Cari fratelli e sorelle, Para bangay beie, abbiamo cominciato con Nakwa questo masdan dagan saluto, ni la Jingkren. pace sia con Kajingsuk voi. bat pi, E quanto abbiamo Katnong bisogno idon di kam ya pace in Kajingsuk questo hakini nostro kipor, tempo balapan pau da dilaniato Kajingshun bat dalle katma. inimicizie Kamahagaju kapor, e dalle guerre. kakhot yangi ban ai Quanto Kajingsaki, ci chiama ya la Kajing kublay ukray testimonianza ubala oggi mipan, il saluto ubaong del Kajingsuk risorto, bat pi. pace a voi. La pace sia con To tutti ai noi, Kajingsuk nei nostri kan cuori berkat bat ngi e nel baro, nostro haki dot agire. not, bat haki kam Questa jongi. è la missione della Chiesa, annunciare al mondo la pace, Kani kalong kakam la jong kabalang, pace che viene ban dal ben bena ya Signore, Kajingsuk che ha vinto la hakapatay. morte, Kajingsuk che ci kabawan porta na utray, il perdono ubala di job Dio, ya Kajingyap, che ci dona la vita del Padre, che ci indica kawan ra yangi ya Kajingmap ublay, kaay hangi ya Kajing im che la jong pa, missione che la Chiesa bat kapan i oggi hangi affida ya kalenti anche jong a Kajing voi, iye. che siete qui a Roma Kani per il kalong nostro kakam, giubileo. makabalang kaay ti haway pa uway na pi, kibalawan siya rong, na kabanta ka JUBILI Le JONGKI. reti sociali, Pidon hang ne ban pentamay ya Kajing kular jong pi, ban penroy ya JINGKYRMEN Kristan, hakijaka, bayakandu ki teknologi, bat hakijaka jong ka online. Don kam ban wat, ban penbena, bat ban yasam ya Kajingsuk, haman laki jaka. Haki jaka, bangi yui Kajingsuk si jong katma, bat haki dot not tali, jong kito ki baladu no, ya Kajing mut jong Kajing im, bat Kajing kwa, ban pit benia ay lade, bat ya Kajing im bakenja mensiem. Let's say, menta kambon ban ya kaba mensua, ngidon kam ya ki missionary, kiba pen sngo ya Kajing ai jong utrai ubala mipat siya kapertay. Kiba pen pau hadu bakut kapertay ya JINGKYRMEN, kabaw Jisu ula ai hangi. Bat kibalik siya kino ki jaka, kiba don kadonot kaba ap, kaba wat bat kaba don kam. Haoy, siya du kikut jong kapertay. Siya ki jaka ba jengay tam, hakaba omdon JINGKYRMEN shu. There is a second challenge in this mission. Always look Kadon for the Kajing kabaara suffering ka ni flesh mission. of Christ What be? in every Ya brother kamet and sister ba sya you stom encounter jong Chris. online. Haway pa way upara Today we bangay, find uba piya kandu ourselves online. in a new culture, Mentangi siyam deeply yalade ha ka kolsyon, characterized and kabat formed humay, by technology. kabalapan long da ka technology, It is up to us, kasyong hangi, it's up to each one kasyong of haki you iwe pi iwe, to ensure manpenti that kana, this culture baka ne ka remains kolsyon, human. kasnang banlong beriu. Science and Ka technology sayan bat influence ka the way we technology, live in the kita e world, karukom im jongi even kapertay. affecting how Kita we aru ya understand karukom sutu ourselves, yalade, bat how kumno, we relate to ni God, penyad day yalade how bat we uble. relate to one Kumno, another. ni penyad day yalade, But nothing iwe that ye comes iwe from pa. man and his Henry, creativity should be ban ban used kami ke to ke gabi no undermine beriu, the bat kajing tau dignity jungu, of ban others. pendu ya Our kaburam jong mission, kiwe pat. your Ka kamram mission, jongi, ka is to kamram jonghi, nurture a kalong culture ban of penroy Christian ka kolsyor humanism jong kajing long beriu and to Kristan. do so together. Bat ban le rengkat This ya is the kata, beauty kani of the kalong kajing network internet for all of jong us. kani ka network. Faced with cultural changes throughout Hakmat history, kijing kelajong haka the culture, church haka has history never barok remained away. passive. Kabalang kamju sa She has slam. always sought to Kalawat baik ban illuminate pensyai every kaway age pa kaway with kajuk the na light kajinsyai, and hope bat kajing of kermen jong Christ Chris. by Dak discerning mapen good from herika, evil and ya what was kababha, good from what nakabasliw. needed to be Bat ya changed, kai kabalabha, na kai transformed, kabadun kam ban and pen kaladur, purified. bat ban pen kutsyu. Today we are Mentang in a idon haka culture kulsyar, where the hakaba kajing long jing technological man jong ka dimension technology, is present in kadon almost hajan baro everything, ki especially Kamtam, as the namar widespread kajing adoption pendem of kam ya kajing artificial tat mai, intelligence kan will mark a penni new ya era kajuk in the kabat lives mai of hakajing im jong individuals kibriu and shinat shimet. societies Mat as ki a im lang whole. kasalang hi baro kaway. This is a Kani kalong challenge that we kajing must e face, kaba ngide banyak kendu. reflecting Ban perkat on the kajing jisha jong kajing authenticity of saki our jongi. witness, Kajing la jongi on ban our snap ability ban to kren. listen and Bat kajing speak, la jongi ban song tu. and on our Bat capacity ban syak pen to song tu. understand Ngidon and to be ka understood. kamram ban ngetrei lang. We have a Ban duty pen to wan work bur ya together karupon berkat. to Ban pen develop wan a way bur ya of Ktien. thinking, Jong to kapor develop jongi a kaba language ai of our sur time ya kajing that ie. gives voice to love. It is not simply a Kam matter datang of kajing penmi generating ya kajing nokam. content, Henry but of kajing creating tau an ya kajing ya kendu encounter jong of ki donut. hearts. Kani kan penlong ban wat This will itu ki entail ba syak seeking stong. out those who Ya gitu suffer, ki badon kam ban those who tip need try. to know the Lord, Kenang ba
so An la that man they ban koi may heal their ya ki jing man sau wounds, JONGKI baro get back on their man yang feet, biang halaki and kijat find bat meaning in man their shem lives. ya ka jing mut ha ka jing im Above JONGKI all, halor this baro process kani begins ka with jing le accepting kasdang da our ka own bap diang poverty, ya la ka jong ka jing duk letting go bat of all ban i no pretense, ya ka jing le thok and baro recognizing bat ban our i own thu inherent ya la ka jong ka need jing for ban the kam gospel. ka bala khan nadu men kong And this ya ka process gospel bat is a kani ka jing le communal endeavor. ka long ka jing ya persyang lang Y esto nos lleva a kani un klempep kawan ra tercer syangi sya ka jing llamado. khot ka balai ha kani ka mission ka ba ngapan pau syapi baro Y con eso hago Lek un ban pen llamado baha a ya todos kijar. ustedes que vayan a reparar las redes. Jesús llamó a sus primeros apóstoles Ujisu la khot iki mientras apostol ki ban kong reparaban jungu sus redes kan de ba ki dang shnai pescadores. ya kijar tong do También kha nos JONGKI lo pide a nosotros. ukli Es más, ya ka ju nos nangi pide menta hoy hoy construir ukar otras pat yangi redes, man shnai redes yui de pat kijar relaciones, kijar jong ka redes jinya de dei amor, kijar jong ka jing redes de ye kijar intercambio jong ka jinya sam gratuito, klem jing siu en las que ha ka la ba amistad ka jinya dei parlok sea kalong ka ba jeliu bat ka auténtica y sea bashisha profunda. Redes donde se pueda reparar lo que ha sido roto, donde se pueda poner remedio a la soledad, sin importar el ki número network de los ha ka ba ngila ban ban bha seguidores, ya los ka e ka bala followers. jot ban ban koi na ka jing long mang Experimentando marwei en cada bat encuentro om man play la jing mut ha ka jing grandeza bun gi nong bot infinita del Henry amor. ban mat ya ka jing crowd jong ka jing i Redes bam que jukut abren espacio haman al la ka jing ya otro, kendu más que a ki sí network mismos, ki ba ai donde jakai ki wei ninguna kambun ban burbuja yela de de filtros ha ka ba pueda om don jingwit apagar la voz ka de los bala más ban pen sngap débiles. jar ya ki sur jong ki Redes batlot que tam liberen, redes que salven, redes que nos hagan redescubrir la belleza de mirarnos a los ojos. ki network ki ba pen light luit bat ban pen iem ki network ki ba yarap yangi ban la biang ya ka jing it nat jong ka jing pek mat jong wei pa wei pat ki network jong ka jing sha ha ka ning ka rukom ka wei pa ka wei ka jing ya thu khana jong ka jing ba balaya sam kan long ka jing te ka wei ka lenti ka ba he ba ka lenti jong ki lenti ka lenti jong ublei tolong ki atiar jong ka jing ya teli ki bala pan pan prai ka jing mut jong ka jing phya par ka jing pan ya klat jong ka jing long shimet hangame kan shong nong riem ya de how chris nang ban job ya ki jing mut dur ba jak lea jong ka prathe jong ki khubor lam ler jong ka jing long klem jing mut da ka jing it nat ka jing shai jong ka jing shisha Prima di salutarvi con la shua ban ban kot da ka jing kat khu ban ai ku blei ya ka jing sakhi jong phi yau trai nga kwa ban ai ku blei ya phi na ka ban ta ki jing bha baro ki ba phila le da ka ba baddu da ka ba phin dang yai le ha ka jing im jong phi na ka ban ta ka jing bot ya ka jing anut jong phi na ka ban ta ka jing i jong phi yau trai jisu ba ka jing i jong phi ya ka balang na ka ban ta ka jing yarap ba phi ai si ki do ki ba sha chi tom ba na ka ban ta ka jing le jong phi hai ki ti ba jong ka jing chi sha na ai ka jing kublei Solo la benedizione, l'hanno già detto il Padre.